Te paralok, khublei shibun ïa phi sa shisien pat sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ha namar ba ngam ju ïoh pynmih video shuh la slem bha. Adap da ki bnai ruh, te mynta ka sngi nga sngewkwah ban pynmih video biang na bynta jong phi ba phin ïoh ïa peit mo, phin ïa enjoy. Te mynta ka sngi don sha bri ryngkat bad i mei ban ïa leit khut ïa une u synsar. Namar mynta ki por kumba phi tip hi ba ka dang dei ka por ba ban ïa beh bha ïa une, ban ïa khut. Namar ba dang i kham slem ruh da dei u slap shai um best shuh. Te mynta dang biang ha ka por. Namar ka jaka ka kham duna u synsar hangne namar ba ngi thung lang bad ngi buh lang bad ka sla tyrpad ki sohmrit kiei kiei hangne u synsar ruh. Te u kham duna u synsar, tip ngin ïoh katto shibit ngin sa ïa peit haduh da kut. Sngewbha peit ïa kane ka video haduh da kut, sngewbha wat ïa skip mo. Namar la slem bha ngam ju ïoh pynmih video shuh, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïa peit slem beit. Namar lada phi peit slem kan kham kiew ka video ruh. Te nga kyrpad rit na phi mo ba phin sngewbha ban ïa leh lem kumta. Te hadien ba ngi la poi shane sha bri, ngin ïa bam sha u kwai khyndiat shi kyntien, te ngin ïa trei noh. Te i mei nga dang mut khoh kwai tu, song kwai. Paralok, mynta ki por te shane sha Riwar ka dawa bha ka jingtrei, ka bun bha ka jingtrei shane mynta ki por, namar ba ka sla tyrpad ruh katu, synsar kitu, saw kwai ruh, ka jingbun kam mynta ki bnai te, mynta ki aïom ka long shaba palat, saw sohmrit ruh la sdang long hi, tangba mynta u snem i mat ba duna slap, u sohmrit um da sei soh bha, u duna bha mynta u snem. Ki nongrep shane ki ïa ud bha. Ba ka jingud lei khamtam ïa u synsar lei te namar ba mynshem snem ka long u tad bha ka dor. Ngim tip pat mynta. Te ka la kham duna ka jingtrei ïa u synsar ruh. Kim da ïa beh than haduh katta namar ba ki khñiot palat ïa ka dor mo, ka rit dor palat u synsar. Te ngin sa peit mynta u snem. Te sha jaka jong phi ïoh lehse la don kiba la die synsar ruh, phi lah ban ïa comment hangne. Ka lah katno ka dor. Ngi shane sha Riwar te sha Sohkhmi shane jar, ym pat ïa bna hok ïa ka dor haduh katno lah mynta u snem 1 kilo. Te ngin ym ïa bun ktien than, ngin ïa trei noh ïa ka jingtrei khnang ba ngin ïoh. Te kumba phi i peit nga phong ïa ka sopti ba jrong kti kumne namar ba ngi phong ïa ka sopti ba jrong kti kumne khnang ba ngin lait na ka jingot jong utu u sla jong une u synsar. Peit utu u sla jong une u synsar, ym u shait ot bha ïa ki kti jong ngi lada ngi leh pathar mo. Ngim da leh bha, u shait ot bha, mynta mih snam ki kti, ni soh khruh soh khram te ki kti baroh da la jem. Da la kut kane ka aïom phin sa i ba kine ki kti long dak mong suda. Ha kane ka rukom hi ngi leh mynta. Te ngi lah ruh ban leh da ka klup ruh mynta, da ka muja kti. Tangba ka kham biang hi kumne namar ba ka long kham bit ha ka kti te ban ïoh phut. Te paralok, mynta phi i kine ki synsar ne hajan ruh ne. Peit phi i utu phuh jong synsar. Te ngi hap ban phut noh ïa kine kan khnang ba ngin ïoh die. Ngim dei ban phut ïa baroh, ngin phut tang ïa une uba long phuh kumne. Ïa kane ka rukom ngan phut, peit ma ngan pyni ïa phi. Peit kumtu hi, la sei tang kumtu. Ïa utu ba ngim lah pat ban phut, u don u jait u jait uba kham pyneh em, ngi hap ban peit noh ïa kine ki sop nangne. Utu ba u don ba pyneh, utu ba ngin phut kano kano ruh em lah em ban kynjut kumtu. Te ngi hap ban peit noh ïa utu sop nangtu. Te ngan sa pyni ïa phi kano ka rukom. Ngan lap ïa ka muta. Te u don beit ha shi tynrai te, uwei ar te. Peit mynta nga la ïoh lai tylli shuwa ma. Ba ka ring video ta ruh. Te ngan shu pyni ïa phi tang khyndiat khynsoit namar ba ka kham duna u synsar hangne, nga kloi ban leh hynrei ngan ym kloi ruh ban leh video ban pyni paidbah sha phi ha kane ka YouTube. Kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang ba hangne ba ngi la thung lang bad ka sla tyrpad kiei kiei em ne, u synsar u kham troiñ, u kham rit met kumtu. Ki dei ki dieng phi em, ki long rit kumtu, hynrei ha ki jaka ba kham khuid te u heh bha. U sei bha shibun shibun. Namar ba mynta ki por peit te u kwai ruh phi i hangtu la tung tu la sdang heh. Te sha jaka ba ki thung kyrpang ïa u kwai te la bun bha kiba la saw ruh. Mynta ki por kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang mynne ba ka jingdawa ban trei ki kam ka la bun bha mynta ki aïom. Peit angpau am eh. Angpau am eh. Angpau em tanga. Ye eh. Ji. Te paralok hadien ba nga la dep kumto, nga dep lum baroh to ngan sa phut na ïa une baroh. Ïa la lum thup ham to. Te kane ka buit ka long ba ban kham ïoh kham stet kein kumto namar ba la jrong bha to. Ngin phut iwei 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 kumto ka kan kham slem. Kan kham slem. Tang ba ngi shu lum kumto ha juh beit kumne. Te ngin phut ruh ngin ïoh beit thrup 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 ai stet beit thar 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 beit. Peit te i mei jong nga shu poh i dang bun kam. Long nongïarap ring video ruh ïa nga ha kajuh ka por. Te ïa mister. Te ba na phang nang niam ma. Te nga hap ban pause ïa ka video namar ba ka dang bit shiliang ti. Ba ka phut ba ka bat kamera te ka dang bit than ïa nga. Peit, peit mei. Peit dei. Ïa me hap ban peit kumto ïa ki sop. Uto ba pyneh em. Uba kumba ong ïa phi mynne ba sdang. Ki don kito ki jait ki jait ba ngim lah ban shu kynjut kumto. Hap ban peit ïa ki sop kumto. Kumto hi. Oho. Ya. Ha kano ka rukom ki phut ïa u sop. Pyni ïa phi ma. Peit ïa une. Une u don sop kumto ngi bat ïa une. Ngi peit noh ïa kane kumto. Peit kumto. Krak. Peit stet beit. Kumto kumba phi i ba i peit i mei jong nga sha shapoh. To, to shu kynjut. Te me la pynlum kumto ngin ïa teh song kumto malu mala namar ba ïa une ngi hap ban pynbeit biang sha ïing. Ngi la poi sha ïing ruh ngi hap ban pynbeit bha ïa une. Khnang ban ïoh thad haduh ban rkhiang. Te mynta sha bri khnang ba un ym pra kumto ban sa phret shano shano ngin ïa teh song kumto malu mala. Khnang ba kan kham suk ban rah. Kat sha ba ngi ïaid ngi ïaid kylleng shito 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 shito. Kham so enjoy bha paralok kata ka rukom ïa phut synsar jong ngi shane sha bri. Lap me ka ring video kumne. Dang bun bha shaduh shathie phi. Nga ba u jrong bha. Te ngin sa kynduh shibit mo. Ngan phut shong nangne. Ter. Peit ha kano ka rukom ngi leh ruh khnang ba kan kham suk ka rukom phut jong ngi ïa une u synsar. Ngi thep kumto hapoh ka kjat kumto hi. Te la wan shi thup kumne ngin phut kumno. Phut kumto. To hi. To. Long u Kris te sha bri. Tang ba ïa don lang lei bad i mei. Kano ka jingsaw ngaiñ ka mynsiem. Ynda la dap shi kham shi kham kumto. Ha kti kumto. Shi kham katne. Ngin ïa buh ha tynrai jong u synsar hi kumto ngin sa lum pat shibit na la dep nangto nangto. La dep phut ïa kine kine. Ngin sa buh la lum pat ha juh. Shi song shi song kumto. Itu nga dang ïoh khyndiat itu. Tang shiphang hi. Te ngan sa ïaleh bha. Khnang ban ïoh kham bun. Peit tu phi ïa ba ki rit bha kine ki dieng. Namar ba kane ka bri naduh ba ngi sdang trei kane ka la don 40 snem ei. Kine ki synsar ne naduh ba ki dang don. Ki dieng sla tyrpad phi i ba ki la heh. Ka jingkhublei ka leit sha phi ki paralok kiba la poi peit biang ïa kane ka video ka jong nga. Ryngkat i mei i thie beit. Wat la ka rta ba la noh ruh i dang trei shitom beit na bynta jong ngi ki khun. Haduh katta beit. Ïam. Wat ka rta ba lah ban wan bri ban trei phut synsar ryngkat lang bad ngi. Te ka jingkhublei ka leit sha i bad ïa phi baroh kiba peit kane ka video, sngewbha peit haduh kaba kut ma. Ai ruh ba u subscribe, u like button uto ñion beit, phrut phraid beit. Thlum thlam eh. ban pyndap ïa ki jingduna. Te paralok, ka jingtrei jong ki nongriwar kam dei kaba suk. Kumne ki pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem, ki phah skul ïa ki khun ki kti da kaba trei kumne. Nalor ba ka long kaba jynjar, sa ka dor pat ruh ka long kaba tad. Te nga kyrmen skhem ba mynta u snem te trai kan kham lah bha ki mar rep jong ki nongrep. Nga kyrmen ba kan long kumta. Namar kam dei kaba suk ban trei. Te don teng teng ka por ba ki lah te ka long kham syaid mynsiem ki nongrep. Da ki tad te kan ka jingduh jingkyrmen. Ka don ruh ba ki don ruh ba ki nongrep ki jaituh noh ban trei kane ka jait kam. Ki shu ïeh khlaw noh kumto ïa ka bri. Hynrei da ka kham lah te ka long ka pynsmat ïa mano mano ruh haba ïoh nong te ma. Shet smat hi. Pynsmat hi ka kam ba kin leh. Haba ïoh nong te. Ma phi ruh kumjuh hi trai kiba peit kane ka video. Ne phi ong kumno? Oh. Te paralok tang katne ngi ïoh shuwa tang ine khyndiat shuwa. Te ngin sa bteng pat shibit. Nga ruh trai ngam kloi shuh ba ngan ring video namar ba ka la sdang janmiet kumne. Te utu. Te ngin sa ïaleh pat ha kawei ka por. Te tang khyndiat hi nga shu kwah ban pyni ïa phi mo ba ka rukom trei jong ngi ki nongriwar kumne. Te sngewbha ban ïa subscribe lada phi dang wan thymmai. Ba itu bym pat ïa subscribe sngewbha ïa subscribe ïa like lem. Ngin sa ïakynduh pat mo ha next video. Ba ki dang bun bha ki rukom trei jong ngi ki nongriwar shane. Ba kane ka dei ka, kam dei kaba suk mo ka rukom trei jong ki nongriwar. Bad ka dor pat ka long kaba tad kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang. Te ngin sa ïakynduh pat ha next video mo. Te mei jong nga ruh. Ba ka la sdang janmiet mynta la 2 baje eh. Te ym kloi shuh ban ïa ring video. Ngi hap ïa dabaw noh ka rukom trei. Ym long shuh leh kam kai mo, nga leh duh mynne la miet tang ka ring video kumne tok shi tok tok shi tok. Te khublei shibun ïa phi, sngewbha ïa subscribe lem.